te mentang ne thu ya ka real story syapang ke jing it ke baningkong jong kene ke actress ka Karishma Kapoor bat kene ke actress kala sedang ningkong ya kata ke jing ya dei ke jongka bat ya ke jing it ke baningkong ke jongka de bat we u aktor u ba paunam uta u de u Ajay Devgn bat long kene ke actress kala sedang ningkong ya ke jing yai lenti ke jongka ban long kum ke puron lani kum ke actress ke ba paunam de hakapor ke ba maka kadang doni ka karta ka ba khat ru snem bat long kat badang yai kisngi kipor kane kalia kendu bat uni u aktor u Ajay Devgn de ho snem khat khandai spa khandai puar kala yo ya kalat ban ya trailang bani ak ya ka we ka film ka ba maki kil ai kerteng ka jigar bat de halor kane ka film ba ka jingya dei ka jongki kala don kata ka connection iwe hadin iwe bat ka jing it ka ba kraw ka ba don pedeng jongki bat long de tang license ba kata ka jingya dei ka jongki kala katno namar ba uni u Ajay Devgn ula don ya kata ka jingya dei ka ba sop ka jong u bat ka we ka actress kata ka de ka Ravina Tandon bat de halor ka ne ka benta ka ne ka Karishma Kapoor ka weng no bat ka ino no ya uni u Ajay Devgn bat kayat no marwe bat loong de ha usnem ar hajar ar ka ne ka actress kala sedang biang ya ka ban ya te jutang sobat we u aktor uta ude u Abhishek Bachchan bat kata ka jinga te jutang ka jongka bat uni u Abhishek ru kala shusep bat kala shupulom no ha uni usnem ar hajar ar bat de halor ka ne ka benta ka yo ya ka ban kendu no bat uwe unong khayi u bakraw uta ude u Sanjay Kapoor bat de halor ka ne ka benta kala yo mat ka jing it ka bakraw na uni u Sanjay Kapoor bat de usnem ar hajar lai kala pendep no ya ka jinga tho shong kurim ka jongka bat uni u Sanjay Kapoor bat kila yo laki jongki khun kikti bat loong ka ka belajia ba uni u Sanjay Kapoor udei uwe ubriu ba jule benye ka ne ka Karishma bat ujusho ujudat ha ka jing im ka jong u bat ka ne ka Karishma ka mat shibun ba ki jing yale bat ka ju phetri ru na la ying na la sem na ka benta la ka jong utanga ujongka bat loong kamla sha shu ya ka ka ba uni utanga ulale ya ka jing im ka jongka bat de hu usnem arjar khatsaw kala wengno ya ka ka jing de ka jongka bat uni u Sanjay Kapoor bat kala dono marwei bat laki jongki kun kikti bat kat banang ya kisngi kipor kasih kendu pat ya uwei unong khayi ubakraw ubahpo kari India uta udei usandip tushniwal bat kane ka Karishma Kapoor hadu kini kisngi kipor kibamta kaya syong kaya sa bat uni usandip te hakane kapor kibamta ka ka benta ka mga kwa ka banikren wat la kalong ka actress ka bapawnam wat la kalong ka actress ka bahabriu reka mat shibun ba kijing kijing yale ka jing im ka jongka hakapor ka bamaka kadang yasyong ka dinga sa ringkan bat uni u Sanjay Kapoor te hakane kapor ka bamta ngam syam la don shibun ka benta ikaban yakren lani ikaban yathu ya ka story chong ka actress ritang kini ki kantin ka bakhandian khu belai shibun